Ai khuble ya phi baro ki perlo ki baju kershan bat pe ya kan ka YouTube channel ka jonga. Te kumbang yo i ba ki bru ki bla syakta hauni COVID-19 habro shitulup ka pathai kalanang kiu na kawai kasngi syakawai pat henry kat hadu kini kisngi ampadon udawai ubla tikna ban penkoj ya uni u coronavirus. Watla katu kan nikiri kum ka US, kum ka India, Israel, UK, bat ka Italy, kila kam yalade bakila dep banshna ya uni udawai coronavirus. Henry baro kini ki dawai menta kidang don hapo ka clinical trial. Te kendian ngin yape ja uway udawai ubla dep banshna da kawai ka company ka badon hapo United States of America. Rengkat ka jinge trelang joka National Institute of Allergy and Infection Disease. Kawai ka company ka bakerteng ka Moderna kala dep banshna ya udawai coronavirus uba kerteng mRNA. Henry ka jingkali menta kalong balanu uni undawai unmi pajba. Kajubab kalong kumne ya unu udawai shwa bakindi pajba ki haban le lani pendep shwa ya ka clinical trial. Kata kilapya ha kalai benta. Ka phase number 1, ka phase number 2, bat ka phase number 3. Tikatkum kitolong khubor na po United States of America ya une udawai bladep shna dakane ka company menta kala pendep ya ka phase ka baningkong. Bat kan sasdang no shen ya ka phase ka baar kata ha ubnai jun bat kintes kumba henrus pangut kibriu kibrangdon ha pedeng kamet ka basyaj baklang. Te lada ka phase ka baar kalong successful lane kabyang nadong syadong kata kin sasdang saya ka phase ka balai ha ubnai Julai. Te lada kani ka phase ka balai company ya kino ki sentom lane ki jingpang bat lada kalong successful katanat badai pej ya kini ki dawai kabadon hapo United States of America kaba kerteng ka Food and Drugs Administration kan sa approve bat enda kala approve kin sa sedang banle commercial lane di syaki pajba. Tetang kini ngin saya pej sai kuwaide ki dawai ki badang don hapo ka clinical trial kublai shibun subscribe ya kani ka channel lada pikwa bantip syu ngin saya kenduk biang selesai.